Ka Federation of Khasi Jaintia Garo People Maukarwat Circle, hapok ka jingalam uba Enbors Imyong, Secretary ka FKJGP Maukarwat Circle, ringkat kidkhot ha ka kendai tarik ubanai naitung ajab san, kilalej ban yakendu ya uba M Maulong, Deputy Commissioner ka Southwest Khasi Hills District, ban penken mau biang, ya ka jingdawa ka seng kataban penkela kerteng no, ya ka Circuit House Maukarwat, syaka ngap sings im, kum sibenta ban ainam, bat ban pensa ken mau ya uneus em bakrau ke hima maharam kat kum ke kot jingtho ba keseng kala ai ho deputy commissioner keseng kala ong banadu ke por balate ya modur jong ngap sings em ha phalau jong circuit house kanong rim kalong ban ai nam bat ban ai buram ha ka kerteng jong uneus em ya ka circuit house kumta sa chisien pat keseng kala kerpat ya deputy commissioner ke southwest Khasi Hills district ba un shimkhia bat ban le no kam kloy yakni ka kam jingwan kenduk jungi mentah kasngi ya i sadisi jungi ba banari molong na ka FTGP mukor hotel ka pang bat kanorim kalong halol ka jing kwa jungi ban bu na ya ka terteng jong u snap sing sem jo ka hima maharam bat u nong ila lajloj jong ka jet bandriu ka jungi ya namar kumba ka long ya ki por bladat na kaliang ki wake sang bahalang ke wan bo jing tho ban penkela no ya ka kapten na ne ban ainam no ya une uru krau ya ka te ka sat kat house ka badon ne ha ka dong ka tan ka jungi ka kapten jong une u swat sing sim bodem sim bet uru krau jong ka jet bende ba jong ka dong ka tan ka jungi na kaliang jungi na ka sang FKGP mokwat sakal ni kapat ya ukrido jong ka district jungi bisar bi molong ba in sobha ban simkya kam kloy ya kane ka kam ba in bu jing tho na kaliang jong ka okes syaka sokar na ba sokar kan simkya ban le kam kloy kane kam la ka dai ha ka jing bana pa ba la ni ki notification ba kum juru ha ka bedai ba ka kam ban le ban pendap ban penkelano la ne ban ainam ya ka kerteng ya kane ka circuit house sha une uru crowd jingi us em ngap sing sem jong hadeng jong kajing ya keduk jungi i sadisi oi nila ya keren nila tai sabi bat kene kam bat ulak pular ba unbu jing tho na kalian ka jong u sa ka sorkar bat ka sorkar kan sa simkhya ya kene kam ulak pular ini ba un salek no kam klo ya kene kam habede bat kene ka jing pen kelam ni ka jing ainam ya ka teng jong usnap sing sem ya kene ka circuit house